Phi ïohi kaei kaba jia hangtei ha Mairang ba la pynlong meeting party da kawei na ki political party. Phi ïohsngew ïa kaei ba kawei ka para samla kynthei nangne na Mairang constituency jong ngi ka la rai ruh ban shong marwei. Ka la rai ruh ban shong marwei lada ym pynjop ïa ka party ba ka ka kyrshan. Nga ong, kito ki nongïalam jong kito ki political party ruh, kiba dei ki nongïalam shnong, kiba dei ki nongïalam balang, ki ïathap kti ïa kata ka jingïathap kti. Nga ong tang katne, ko ki nongshong shnong ba ïeit. Ha kato ka por, te kato ka khei samla ka sngew ba ka sngew dei ïa ka jingkren jong ka. Tang lashai mynstep la sngew lehrain. Nga ju pyrkhat ka kmie bad u kpa ba kha ba pun ba kha ïa ki kin sngew kumno. Kin sngew kumno ba ki shu leit kren khlieh bieit ïa ka kam ba kyntang tang ban ïoh pyrkhie ïano ïano. O, me shu tu wei. U dei nongïalam jong ka shnong, nga ym ong shnong aïu, sa ïalam jingkut na phi. U dei sordar shnong tu, ba phin tip. Ïa u don hangne hajan jong ngi ruh ale shakhmat. Namar phi la kren ïa ka jingshai tu bhai. Phi la kren, phi la ïa shongshit lang bad uto u thei bapli. Na kynthei te shibut shibor ba ju ong. Phi keiñ kat u rangbah, phi keiñ kat u nongïalam shnong, phi dang kren khlieh bieit ban pynshongshit ïa u paidbah, ban ong ba kane ka dei ka kam kai ban shu lehkai bad paidbah, u ong nga ruh nga la rai ban shong marwei, ym tip shano ïa phi la ïa kut ruh. Namar kata ka daw ko ki paidbah, nga ban kren ïa kaei ba ïohi ym dei ba ïa kynthoh briew ma.